kan mau yangi bahkan ne kadang dai tang ka jing stang jong ka jing yat nanti ka badang jengai namar adin bangila bakla ka jing yat nanti ban wan biang ban sedang thama ya ke kamlong ka basok long kum tu khiu uba mau bla sok du pring ban kersyut u bon pernai biang kan simpor ten rei ni hapan yai trei hapan yai minot ban yai kersyut bat kadai kata ka baka VPP kale ka bangilai keleng sodong menta ngilai ban ai khoblai u pat ba ban sngongo bat kumjoru ban yai khot ye ka jat pan riu ban ya wer ye ki perlok ke jongi wat ye ki tu ki bam simla pat la pediang ye kata ka jing i jingai ba ye kata ka nongrem jong party ngilai ban ya wer namar bakar jat pan riu ka jongi ka jala ka jongi ka don kam pan le menta ladam day menta lano pat ngilami kumni hagapor ras beginang stang ye ke party don shibun ki babu ye ke jingkli yangi kum ke nongilam jo ke party ba ke party la se banyak kon election kalam ke pisah mah kum kita ki bu ye ke jingkli nai hangi kum ke nongilam jo ke party kapisa hangi ka ditang ka sakri obreu udai ukendra ya bau bleu la bu hau ya gaban pet ban kmi ya gaban sinsar halor ke baro te kum to ye yat bat ka basotnat kalong san posan na ka sispa managani jong ke nong thavut ke la pedang ya ga bakum kata kan nongrem ka bangingi wanra nai kampat biang pat ba ngidang don kamsho namal balai kani ka kata ya baro ki paipa nong song snong ngidang not pakaway kaman sem bakodor ke ba song basa hagani ka ri ka ba e bakin pediang ye de nongrem namar ki de nongrem ke ban yarap hagaban day ya ka lombreu man breu ke de nongrem ki ba scam ban kentiu ya ka yok ka kot ka jongi ke de nongrem ki ba scam ban yarap haka perkhat perdain ka jongi haka yat ka yeng haka ktin ka thulit bat haki banta parok jong ka lombreu man breu namar balai ngong kumta kidai ki nongrem play ke ba yaine na bom jukut seduk bom jukut ke bom don da kumwai pat te de ka bukum kata hato kem pempedyang se anget pat ka basotnat kalong wat kito ke bom simla kersan ngi agne election ka bradem namar le se kem pat soto ba ndai menta kat nang yat kis ngi kipor ki i bak ka ngi krem ki long ki ba songs bai somrupa ki long ki ba shisha bat ki long kita ki ba ka chat pun riu ka jongi ka don kam ndai ko ba ka long menta ngimpat boy ha ka bor ndai ngi khwi nanti ko ki pai pa bau ne uso one ne usmbai obangila sedang ban bet na do ka khat khandai turik jong banai ba khatwe arajar arpwe kabalong ka sngi ka bangis dang ya ka party baka sngi ka bangis dang ban bet you new sambai kay ka bang net scam kalong panamal bolong sambai ba pha kan sa boy ka por panoto sambai ba pha unmi ru uso ubabang uso ubashyam uba nakabanta lesem de nagamanta jongi kibla he lasan ngi tingla ma komno kat jala jongi kalong haruk kat no ngi mat ikijing kijing denjar kijing shitom hakini kiski kipor kiba pinya menjor batna bakata kalong ka jing sisa nama kat sabangi pai la sor sanong kendong tang kijing suda kabang ngi mat kum mau kibla ya kani kijing ya nanti nado bangila yo ya ka jala ka pura ngi kom kin nangilam jong ka voice of the people party ngim kwa bagi khon ki seu ka jongi kin yakando kin mat igi jing kom bang ngi mat dai naman kata kay ko mga o sambay o bangila pet mentala jan lais nam duna ngam artatin ngan nets kam bangin sayo hagawe ka sngi kabagi khon ki seu ke jongi kinyo ban khet yu tau so
ubabang badu basyam balai kinyo konta kadaw kalong kabama piru kibalong kikme kikpa bapi syem ya karai rangba panle no daga bapi yai kersan ya kani kejingyat nanti jong ka VVP daga bapi snok tilang patni kom kenongelam jong ka parti ya ka panle mentoy kan lek syaki kenrak kebala jit yani de komta pat baba kata kade ka bangiton patong bangi kum kenongelam lani kum kita ke bapila jit panong ki sakri ngin sakri hok ya kan nuk ka benta ngin yang banya sat na ka benta ki isu ki bapher bat kum tu pilai ngem da don kam ban yang banya tu pilai hidale jong ki kmat ngem sim song that ko ki pat ba la ka long ham te po assembly la ka long ha parliament bal ada don session ngilet keleng sodom namar bengi kwa ban sakri hok ban pendap hok ila ka jong ka kamram namar ban mentoy kita ki kenrat bat ngakwa banong ko ki pat ba ba ya phi ki kenrat ha ba phi yangi kum ki sakri bangi yat bakla lani kren bakla long slor banong o ko ki sakri phila bakla ha ka tin ka thli le se phila bakla ka jing yat nanti long slor namar phide ki kenrat one what shapte ni badiang ya ke ba pipen i bat hawa pipen i ya ka bade nganget kum ke bril ni don ke jing duna ni tam hang ni hang tai nei la da pimpen i yo ni bakla yo ngi jingai nyem kwa bangin le kanu ka bakla kanu ka bomdei ban kren ya kanu le se ka ba pen mong pen sosi tambah mauru ikani ka wai ke bun sen habangi kren ngi kren ru ya gajing sisa pada bengi kren ya gajing sisa lese kan pen mong kan pen sosi nei namar gajing angnot gajing terang ru kajongi kalong ban pen bet ya ka baken riang ban te pat ya ka bapra ban pen bha pat ya ka bla sneu ka bla jot dala dangem le dakit taken nongrem ban kren ya gajing sisa ban le ya ka badai pat pa kato ka basuwan tangban supen bit basuwan tangban mau tangban supen snotanat kato ka di kapor ka ngi ong labyang kato ngin yat ya ka di kalanti ka batmai aga bangin le ya ke batmai nrai ban poi sata ka thong ngada kerpat nangi kom kit pangilam joga parti bag pat pa yai kersani agi jing doi ke jongpi namangi soto baki bor jonga jingdom kitrai borba hagani ka jala ka be para ka prathai borok wei nai kom ka jat pun riu teplei ka jat pun riu ka basanya hoplei nya i hagani ka kunti namar bangila bok ya ka jing shanya hoplei o bleru ula jubab yangi pana ka jingjob komto ka balong ka kamba dei namar ka daw ngim don ka jing artatin ba ka jing khon jongi ya ka ban rapat ya ka nam ka buram jogari ba ka jat kunriu ban pen bet ki kitige ba kenriang ban pen bai ka besniu aki penta baro nam artatin arengkat ka jing kersan ka jong play leng ba ki jing duai ka jong pi da ka bangi le ru ndai tang bangi sukran nyenyo i shisha ya ka jingkala ka ba naga besniu shagaba bha naga ba kedor shagaba pet nakabanta ka jingmantoy jong ki khon ki kseu ki jongi joka pateng ka banwan ka mariang saudong sokon ka bakaru ka don kam ya ka jing penthamai ban mano ban le ya ka bakum kata ladam dei mangi menta manopat ladam dei menta o lanopat ko ki pai pa be te komta shoban shom yang hagani ka por sa shisien pat ko ki pai pa be panong kublai shibun ya ka jingkar san ka jongpi yangi kom ka parti